showan pui si ba alam ngan si share bat fi na kan mau long yak e kam ong spang kata kam ka jam kan tengah kan mau ha por ba to po sin Dominic te Maria leit ngapan I yaki yaka qualification jonga ke tu principal kam don shu ta ong ta one join no apo sin admin stu nomor ba nampak dap yaka MCom tambah dap yaka economics side ngadon of course kuma ong IP kata JRF te kan mau ngi kendu you brother Miranda tu ko podong long principal ong bangayo snow bakadon kapus na genta ka kam hikai po commerce department tingong ong pek nga offer na di ong ngadep MCom ong em tamadon ngadep ka Bcom ngadep ka commerce background but ngadep ya ka MA economics ti ngadon ka JRF tu ti ong toh ya kren bat na mau head jong ka department sa aga Ahmed bapli tu don shu ti pen nata principal khat ong sawan join no te kan mau ki kan tien ki jong mei pa ba long na da 3 minute te ka kam jo pai kawan te ita poi si tai jong ka ji de ka ji kan du bei ba dan kum tu mo IP na du araja shipho ngala itu ye te tang balong yam ri kan du na mar nga kam hikai I ka kam mo kene kam sanhima sima te tang batang kawai man beng ya kendu kaje kran jong ibek kalong bek tang kumno ya ka jinglong jman jong kari jong ka chat pan re jong ka jong ka jala ka jong tang ka ta be te dei kumta na du snam arjar ar pho pat beng ya kendu man ka por beng ya kren ta ka jing ok sha shisha ya ka jinglong jman khamta ma gun perkhat kilawe ji ki kun samla ki jong ni yang shalom pai param ni tengah ta pet shadu kamar yang pet ki yang jong kini ki kinong rap ki jong ni pat kum ta ter kat sewa pai kan te long kaplong ni beng yesam ni kedua beng ong ngin hap bandai